Ki kmie ki kpa, ki khun ki ktien da ka sih da ka sah. Ki shait ong kumno? Ah, ka khun ksew. Map ïa nga lada phim pat ïohsngew, mano ba la ïohsngew ïa kata ka ktien? Ha? Rah kti kiba la ïohsngew. Ka khun sniang. To? Rah kti. Phi la ïathuh lypa ka khun ksew. Ha kawei ka sngi sa long kum u ksew. Phi la ong ka khun sniang. Ha kawei ka sngi sa leh beit kum u sniang. Sa ong pastor ïa duwai lang ïa u khun jong nga u dei kiad kum u sniang. Phi hi phi ong. Kane ka jia shisha. Ah, ka khun dakait. Mano ba la ïohsngew ïa kata ka ktien? Ha? Nga sa ïohi. Hana. Ïa lim khun. Dakait. Khun nong nang rit. Dakait. Lashai na leh dakait. Ki ktien kiba ngi kren negative. Uto u khun la long beit, men sa long dakait ha, phan sa long dakait ha, phan sa long sniang, men sa long sniang, phan sa long ksew. Ki ktien kiba ngi kren ki jia beit thik.